Kahinyaw tribute council kindiat sngi hadien bakilalap hidalaki jongki khmat ya kajingdon kinong di drugs hamot pran ha kajaka badon kajaka bret nyut menta kasngi kan riutarik ujemang kila dawa na chief executive officer ke Shillong municipal board ban wengno ya katay kajaka bret nyut katkum ka dorkas bala IT da kaseng ya kabala soida uba Francis G Maulong ubadeyu vice president ulapin pau bakatay kajaka lum kinyut amtang bakawan ra ya kajingsma ya kipajba nong lait nongwan Henry ka kilong longru ka ketem yaki bakai drugs. Shushu ula pentip baka seng dalaki jongki kmat kalalap balayo ru ban bat yaki briu ki bapindon kam drugs hakatega jaka wada kapor minsngi minshai ru. Jingwan yang kenduk kejongi menda kesni ya ki officer ni apa Shillong municipal board ka jingsang ni ladon jingbut bani kenduk yo CEO bat yo engineer dan nak kidau bom lakiar nak liang jong CEO udon meeting kapa urgent kemlak bani kenduk ni ring la yo bani kenduk iwi pada officer badai bapet yang ni kam kumban shu penkenmau nak liang jong seng ka artrik mentau benai ni la pelong yang ka jing jurip ya ka jaka berat nyut hang teh apa mod pran haka jing jurip ka jongi nak liang jong seng ki noi lam jong seng wi khot jong seng ngilalap ya kibriu ki ba pendon kam ya to ka jaka kum ka jaka ban ri tengen ban di drugs bat ban le ya shibun ki wi pat ki jat kam sni homot ban ya di drugs ba kum jur ban ya di ti hadin bangilalap ya kani ka jingja nak liang jong seng ila yo ban bat ya sangut sangut kibriu bat kum juru hadin ka jing ut jong kibriu ki bayat bayeng nak to ka jaka bat kum jur ba shong dukan ya ka jing penmi ya ka jing sma kebom la sya syu namar baya kinyut la syu i bero shisngi tu ka jaka bernyut nak liang jong seng ngilawan bani kenduk ban air dak jing tho kinong penyat jong Shillong municipal board ban dawa baki dei ban weng no mardor ya kitu ki jaka bernyut hakatuk nang tin po mot pran namar ba ka jing don jong ni ka jaka bernyut kala pelong ya mot pran kum kata ka marten hapdeng jong kasot namala syubret ikinyut ndei tang kitu ki jaka bret nyut lela bret pathar lu shalenti shasengking ya kabala I sajmet ban pen bat kabar kalong ba ka jingdon jong ka jaka bret nyut hang tu kala kalalong ka khetem jong ka jingya di drugs pelen mensngi menong ka ba ki khna ret ki khna school ki khun ki ti jongi ki ya ki yang nang tu ki yo I ya ka jingle jong kini ki brio ba ki dung inject pelen ka tu ka jaka bat kumju ru kala long kata kenja ka jaka ka ba ya khai ya uni mardi lani ya kini ki kenja drugs ti kini ki pelong ngi kum keseng ban smokia bat ngilawan ban bu ya ka jing tho akhmat jong ka Shillong municipal board ban dawa ba ki dei ban weng no mardo bat lada ka Shillong municipal board kamla ban weng dala di nakaliang jong ka sengin sa shim ya ka sinjam ha ka bangin selit ban weng hi namar ngim shula ban shupet ya kini ki jingja ki bi excitement kini ki jinglong ki ban wanra ki ka bom internet ya ka sor Shillong bat ki khamtam ya mod pran ka ba ki briu nakaleng ka perthai abaki wan hang ni po Shillong ki kwa ban yo I ka yodu bat bandrung ha yodu ki ha bandrung lomba ka mod pran ti shwa bandrung ha kata yo ka don nam ka jongi ku mukta ka yodu ka bala bana nam ha kaleng ka perthai ki yo I shwai ki jingjabo kinyo ishwai ki jingja ki bom pen internet ki ba pen pau ya kadur da kumui pat ya kajai beriu ko jongi bat ya ka sor Shillong ki bero koi tingila bu ya ka jing dawa akhmat jong ka Shillong municipal board bat ha ka jing ekren ka jongi ber we ni ki officer lo ong bon shim kya ya ni kam ba ki la ban weng no ha ka shisngi bat arsngi ka por kela da ka municipal kam shim kya ya ni jing dawa jong ka seng da kalian jong ka seng in sale kai ka bodan kam ban le bala da don kam ban weng hi dala diru ngin sa weng ba ngin sa wan bu hang ni po Shillong municipal hi office ki tu ki chaka ber nyot hang thien ong ba ka dei ban weng hapo shisngi bar arsngi ti ngin pet hadin arsngi lai sngi kumno kalong bat hadin kata ngin sa shimpa de kiwek senja